Uway pa uway nangi. Nganget bangi don lala kacong ka identity card. Tam mangi kibasa kibasong hari India ngidon ya ka epic card. Kabapin sisya ngi bangi day kinong sung chong kari India. Mangi scam kalam ka epic nginomla dalairu ban pinsisya bangi day kinong India. Te kum juru ha kaching im ka bakin chaman sim jonga batjong pi bat kum ki bangen ka ei ka bapin sisya ngi bangi long kita kinong sung jong ka baneng day ka ktien ka jong ublay ken ka bapin sisya yangab ya pi ka bayathu yangab ya pi kum ki bangen bangi day kinong sung jong ka baneng tong nya pet menta syapang kan eka identity ke jongi kabangi don ha uji supres dailing ba uji supres bangi yo ken ya kane ka identity ki banget baro ha uji supres ki don ken ya kane ka identity ngalong uai lane ngalong ka ai ha uji supres ngalong ubala lai luit nakapom da kacing plai luit uji sukres Galatia san ningkong yanga la sat khuit li gat kayor da kasnam kajung uji sukres Isaya ningkong khatra ngila yo piang ya umen sim khuit ubalong kum kasencat na kabenta jongi bangin yo manlong biang sa sisin pan ki khun ki jong ublay rum ra khatsa ngilong kinong yo pateng lem bat ublay bat kinong yo pateng lem bat ukres rum ra khan nyong ngilong ki jing thau ki bathamai ha ukres bat ki ki barim ki ladu no ar korin san khatnyong ngilong ka ying shong ka jong umen sim bukhun bat ka met ka ba manga pan ma phi ngi phong kam dei shu ka jongi henry ka dei ka jong ublai ar korin henry khatkindai ngilong kinong ra khubor jong ka gospel ka jing pan em ha kane ka perthai ar koren san arpau ngilong kinong ya trailam bat ublay bat ki shakri na ka banta ka chinyalam ya ka gospel ka jing pan em ha kane ka perthai baningkong koren lai chinlai ngalong ubadap da kecingkerman ha ublay namar ublay ulatip ya kalaway ke jonga bat kaplan jonga cing em ke jonga kadon ha kakti ke jong ublay Jeremiah arp khandai khatway ngilong kadur ke jong ublay namar la thau kala bat iting yangi da kakti ke jong ublay Sam shispa life khandai khat sa